Urlong ke jingkren jo Lamine Yamal da ka ba uong ka Spain ka kam klan ban ya ka France. Haka jingel kai semifinal kata ka France persya ka Spain. Haka ne ka jingel kai ka Spain kalala bandil kai bha da ka ba kalala pendim ya ka France da argol la not. Henry la dangi pai haka ne ka jingel kai kolong ka itanat bha nomor kini baru artrik tim kira la bandil kai bha ha ka kelas step. Henry ka kelas step ka Spain kalala bandil kai kam ha da ka ba kalala melam kumat da shi gol la not. Pada kene ka shi gol la tap hakamit ka ba ar deng ba ka penalti ka bala shoot da Oya Sabal. Pada den kene ka shi gol ka France kala kunting pan pai kene ka shi gol. Henry ka kelas step kene ka jingel kai kala kudno da shi gol la not. Henry ha bawan pai haka kalamit ka France kala kunting pan pai kene ka shi gol. Henry kum kene ka Messi mele ka Spain kala pan tabiang sa shi gol leng ba Pedro Porro hakamit ka pesan pra ya ka bol assist do Dani Olmo. Bertangkum ne ka Spain kala ban lam kemar ka jingil kai da argol la not. Henry hedin kene ka gol ba ka Spain kala ban lam kemar da argol la not ka France kaya kunting pan persyang pan pai kini ki gol. Henry leng ba ka jingla juga Spain panila kai bha da ka ba ka Spain kene ka jingil kai kala ban tek la kam bha ka bol ka France kam shim la yolat pan tap wat tang shi gol ro hadu bakut ka jingil kai. Baladangi pai hakane ka jingil kai ka Spain kala la ban tek la kam bha ka bol da ka ba ka yo 90% ke position karba ka France pat ka yo tang 90% ke position. Henry dangi pejpat haka total shot kini baru artlik tim kila yo marshpoteli ki total shot. Henry ka shot on target pat ka Spain ka yo tang artlik shot on target kadba ka France pat ka yo lightly ki shot on target. Henry ka Spain leng ba kani ka 6 job kala yo rung syaka final para ka final kan abya kiri kiwan job ya ka jingel kai jong ka England Persia ya ka Argentina. Henry ka France pat leng ba kani ka 6 rem ka jingel jenti jong ka hakane ka FIFA World Cup kala kudno tang haka semi final. Par ka France kan ab ya ka tim ke ban rem jong ka Argentina Persia ya ka England ban ya kini ya ka kerdan balai. Te para log mentaka sengitan kini ki video ki bakin lihat kuble shibon.